Kile kumno haba pi khluit ding. Taki. Day. Penja da utha. Kata ruba bakla. Ka jing shed kade ka jing le baman kasngi. Ka tiusha ka khluit ki kiu bat ki karai. Baro ngia trei habaya day bat ka jing khluit lani kading. Dangi pikir kanu ru ka jing ma na bakhluit ding ka don bet. Nakata ka daw ka don kam yangi bantip syapang ka jing sumar baning kong na ka jing khluit ding. Ka pang menta kasngi ka day ka jing sumar baning kong na ka benta ki jing khluit ding ba malu mala ka bamut first aid for minor burns hakaktian pareng. Ki jing khluit ding ki don bun jad bala sumar yaki haki lukom ba pher. Don ki ba khluit ding haki tiar khluit kum kakarai neki kiushat. Ngila ban khluit ding lingba ka boarding ka bamut electricity hakaktian pareng bat ka jing pang na ka jing khluit ding ka bamut electrical burn hakaktian pareng. Tingkat ki chemical kum ka acid ne alkali kila ban pin ing. Ya kini shat khot ki jing khluit na ki chemical ka bamut chemical burns hakaktian pareng. Ka jing sha pompir thadru ka la ban pin ing. Ka jing jur ka jing ing ka shong hakadaw jong ka jing sha ken tha bat ka jing he jong ka. Ki jing khluit ding ki badang malu mala ki de ki first degree burns ka bamut ki ja jing khluit ding baning kong. Kum ka jing tingkhu bakla hakakarai bakhluit. Hakum kini ki ja jing khluit ding tangkas ni do banalor do ka ing. Kani ka pensaw ya ka do bat ka do kala ban at malu mala. Ka benta ba ing ka pang ba bat ka sat selang ba. Tuangin ya puli kumno ban ay ka jing sumar baning kong na ki jing khluit ding ba malu mala. Baning kong long ki ba jai bat weng no ikitiar ki ba penlong ban ing ne ban khluit ding. Kumha kan ya ka khap penlip ya ka gas. Bet ye ki jaka ba syakin tha ding bat bet thu ka jur hadu ka nu. Ka benta ba ing kan saw bat kan pang ba. Kalong ga badon kam ban pin peja ya ka benta ba khluit ding. Na benta kan ye bo ka benta ba khluit ding haka kor batut yai pandai haka bandu nai ka saninit lani hadu ba ka jing sat selang na ba ing kan kham duna. Lada day ba don ka kor sim ka khut haka dabor rit bat pedam ya ka benta ba ing hangta. Kani kan pinduna ya ka jing khluit na kasni do ba ing bat ka penja jing pang. Kani ka yarap ru ban at kasni do. Juday ban pindon kam ka dat tha utha lani ka khluit haka benta ba ing. Lada ka ka peja palat ka la ban pin mensaw shu haka bakan pin suki ya ka jing yat ka snam bat ka pin rit ya kitit snam. Hadien bala pin peja da ka ba blam lej pha pet benya hau doktor. Ki ja jing khluit ding ba ar ki bamut second degree burns haka ketien pareng ki day ki bayalam shaka jing pudung. Kini ki ja lada ya day bat ka panyang khluit thnam lani ka jin ha khluit. Ha kini ki ja jing khluit ding ba ar ka benta ba hapo jong ka sni do ru ka ing. Ka jing saw jing at ka jing kenjut bat ka jing pudung ki day ki dap. Ha ki ja jing khluit ding ba ar ai jing sumar ning kong da ka ba pinduna ya ka jing khluit na ka benta ba ing da ka ba bu ya ka haka batut nang ta saya lam ban pen i benya hau doktor. Juday ban pen pan lanik sam ya ka jing pudung. Kani kala ban pen sniu. Ka jing pudung kaya da ya ka benta ba sya kin tha ding. Ki ja jing khluit ding balai ki bamut third degree burns haka ketien pareng ki long ki ba shir khei ba.
Kini kija haba ubri uya tingku bet bersyabat kading. Asid lani haba kawo ka penyang tenam. Kini kilong ki bashir kai ba namar baro ki benta kasni do bat ka do syapo ru ki la ban ing. Kani kalong ka bajur ba. Pidai ban kin mau ya ki kendon jong ka jing sumar ban ningkong. Check, gol, care, kading penyang khluit, asid lani ki chemical basit ki la ban bu jing ma ya piru. Hakum kani ka khep ba pila ban num tip kumno ban yarap. Ka bhadu ban phone mar ya ka kalikit nong pang na benta kini ki jat jing khluit ding. Phone chispa pra na ka benta ka kalikit nong pang. Pila ruban khot ya ka kali penlit ding ha un number chispa iway lani chispa khat ar ka National Emergency Service na benta ka jing yarap. Kajing khot ya ka kali kit nong pang bat kajing penstet ban kit ya ubah stom sya u doktor ka deka babha minta ngin ya pet ka bang yim day ban le haba khluit ding. Wat ju ta ki lani penyang ha ka benta ba ing. Wat ju pendon kam tha dat tha lani khluit ha ka benta ba ing. Wat ju pendon kam kin phat ha ka benta ba ing. Kani kala ban pin sno ya ki kasai bat kala ban pin pang shu. Por banyak pai biang. Kumno ban ajing sumar ban ningkong ya ki ba khluit ding. Ningkong penjai-jai ya unong stom. Weng ya katiar ka balong ka daw ka jing khluit ding. Pin peja ya ka benta ba ing. Da ka babu ya ka haka kor batut. Hadu ba ka jing terha kanduna. Lada dan kor batut. Bu ya ka benta ba ing. Haida borit badon khut. Panjing mo na u doktor hadin bala ay ka jing sumar ban ningkong. Benta ka jing kali bat ka kam na benta jong pi. Haba khluit ding ki doktor ki batay ni baka tukat ni ka benta ka laing. Kamut ayu ka ni bat kumno ki batay ya kata ka benta na ka shispa. Bersang banwa jing tip na ki jaka sumar lani ki doktor badon hajan. Sa pintip lang ya ki jingwa jong pi haki bahayeng bat ki parlok jong pi. Minta sakakam. Mudur berpisah akan tading. Penlek kumno. Berkat bat saak drama halor kani. Bat sashna video ladala. Saya sam lang bat ni. Boleh syapang kajing sumar baningkong. Long ki berpikir. Long ki belapin krek.